Wenu kinoi lambat nomi khamat barim jaga assembly uba ardan embassy white udon ke jing trang ban wanra jingkala hakari khasi jantia ula lumbyang sashi sen yaki riu perkhat jingai ban lum ban lang renti yaki pat ba ban pensmuthu ki halor ke jingsa pet siliang hak sarkar India hak jingnya kran bekilat pathai kubor ulapan par gejing lungo baladaki mnong mi khmat jong jela kila let ye kran halor ILP baro shikatu hak nupat kadur nakaliang Amit Shah amsam ladon kanu jing kran pentingan kendiat ru nakaliang jo u nakani ka daw upan ketik jing mut yaki pat pa baki day ban perkhat bakat kinoi lam ya ke jela ru la shukran ya yat bat kani ke jing le jong Amit Shah kalong ka bam i shong khia nalor ba ke jing pen kre e ke jing wan jong uru la pelut na ka pisa jong pat pa ula benrap susu bakum nungin nget baki noy lam jong ka jela kila dap kran halor ki isu ba jong ka jela haba kani ka kenti ka bawan sene uklam kran kendiat ru shapang ka jing le ya kendo jong kinong mi khmat jong ka jela sha Delhi Bakilat pathai kubor bakilai kendo ya po Amit Shah nakapor shakapor bani keren ya kata ka ILP hapo Delhi di lada kaladon shisha kata ka jengkran hapeng kini ki state leaders ke jingi but u Amit Shah kumutau central leader jongka government of India ngathai kanum long ka ba yu Amit Shah baun shu ai tang shi sentence ka kentin pentingan ye kini ki seng bahalang ki ba kwa bani kendo yu ba pe nagaleng jing ka sarkar India ngila da ya keren ba ka sarkar jela jong phi hagudi bani ka kam tongin sarai ka wi pat kapor ha ba phin sawan Delhi ne ka kum ka takam dar kata kali ke jingkli ke baki pak ke hapan kli la kala don shishan em ke jingkendo ke jingkaran apren ki state leaders ki jingi bat ki leader apa ke government of India te kani ka pen i bat ka wanra ke jing avatin ke bakhraw te deng namar ka takadaw ni hapan smuthu ba kum ka jat menri ni hapan pen i ya kata ka jingrenti ke jing ke jingtli ke jingklan ke jing bat kalong ke ba pen pangmet shushu yu pat ba habu i ling bakila patai khubor ba wat kat ye kita ki state leaders jing lakaran ya kemuci ongno kalau ngai ke jingle klama akor nakaliang noilam jumber India habu wan sini wan da kata ka akor ka bam itna ka sarkar jela kala pelut da ka pisa patba ban priang subhayu la kalong ka jingpen kre la kalong ka bam le se tenre undalawan sini ukuran ya kita ki noilam ku ji kalau ngai ke jing le klama akor le se ka ba nyemla ban priang kum ka jat benriu iki ba kum kini ki jingle lada mentanga sibuk ngari unongelam bat pi unong elam shnong ngom bangan sawan jaga shnong go jong pi bat pi pila pen kre e ga shnong pila pen khoi e ga shnong pila pelut e ga pisa jaga shnong ban pen kre pen khrum ban pen itan e ga taga jiwan jonga ban onda kalawan na ga shnong jong pi nge shukran rakti ya pin smong kumno bat kumno ge shnong jong pi ge song kata ga ge insop yengi kum ka jai bru te nrei kini baro kini aija la rangi rangi sa ka jai bru ko talak Denmark takaraw kani ga revolution kan yang rang ba manta ban lum balang ba ban pensufu bangin peni apreng ka perthai bro ko bangin de kita ka jai ber ka ban tarap haduk kata kata ba pila ban shule kat bon lani ban pe po ini kumba pipi kat ka ba pipi mon nese